To kumla deban ong shakmat banakliang ka group hanglang promoting tourism promoting society ringkat ka jing thailang bat ka seven hot production ka jing temu ka jongi kalong ban penlong ya ka Amur Falcon Festival ka san bat reutrek Desember arhadar arhusan kumlaong ha ka snong tenam ka bede ka venue badak bede bat kenika festival ngidon sibun ki program kiba nakaliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lane ban kentiu su ya ka tourism hapo kadong bat kathan ka jongi kumlaong sakmat ngidon sibun ki jingbu jingsan jong ka mariang aka ribohoi district ka jongi imaong tang ka thain mauti kumlaong don sibun ki krem ki kro ki ksai ki wa ba bat ki wa red ki ba don lala ka jong ka jing itanat ki jong ki idon kam ben pentip sa ka perthai bat na kaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jongi ka kam ka banengkong ka ba yuan kalong lengba ka neka Amur Falcon Festival bat haka kandon kumlaong ngin kanlong haki arkli gisni kawe ke santerik pada ka santerik nadu kapor khatwe beji kende ka opening ceremony ya kene ka festival agaba kini sim benta nakaliang kasnong kasnat raj terso barok kawe keba kentup yake nadu usor darai ketri raj ki vo bat ki na school kabanlong haka agate gasni kabde ka opening bat kandon ru ka awareness na kabenta ka jing yade kumno ban ya ka mariang bat kerpang na kabenta ka wildlife bat ngimla rumban len ba kate ka venue kasnong kindon sibun lada ngin pai imrat ba basdang bendujan kum ka huleng dang la ban lap kate ke jaka idon ki trekking spot kiba ngila ban don na kete ke jaka ka don ka wa yam ka bang ngila ban le ka boating ka ba ka don na kete ke jaka kita ki bang ngin sedang le hadin dan rebi de ba kenika festival ka hadin jong kenika opening ceremony ka ban sedang nadu khatwe biji hakapor arba jepat kandon ka battle of band lenika beat contest hakaba ngikot bat ngiawer ya ki band na ka jela ka jongi barok kawe bat nasabar jong ke jelaro di piang tulut ban wan ban ya contest ban pen iel ka jong ka sap ka talent ka jong ki haka bidebat kanika contest ka battle of band hak ba kindon ki judges ban judge haka bidebat kanika contest ka ban sedang nadu ka por arbaji ka babut na kata kan don ki jingruai ki ban penstenat yang abad dia pi we awa kin don ki local artist ki jongi ki ban perform aka stage nak bentah kenika sengi ke sedang bat ke bebut nangta kan ka ban ke ban penstenat yang ni ba lengba ka jingtem ke jingput ki jongka bat ke bekut jong kenika ka sengi sedang kende da DJ agaba on penkut ya gani gasni kata gede ka dewan bat akabede bat ka detu pan kumloong bagade ka ngi kwa ruban promote ya ka sports ka tourism eco tourism sehang ni nadu ka por new bejemen stem kandon ka open marathon naka senior category agaba insya tang ya pang ya ki senior bat ladadon nakabenta gini ki kibala palat san posnem doni ki riurang ba agaba nakabenta jongki kandon ka consolation prize ban nakabenta ki kentai bat ki senrang ka price total kanlong nyau ko hajar tengka nakabenta ka marathon agaba nakabenta ka jingtip ka bakambenia akabde bat ka marathon kila ban pun ye ba balum lang lendo hau ne number pun ndain riu iwe arn riu ndai lai san miau nriu ban but na kata hakapor khatwe biji kandon ka cycling hagaba
Ni sya ya gino ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest ketika cycling ba nak benta ka jengtip ba kambnya arbede bat kani pila ban phone ye ba baristar kelai ba bum how new number phone kendai pra nreu ar pra lai iwe but ka total price jong ka cycling kende nyau po hajar tengka ban kumjuru haka bede bat ka battle of band kaba ngin continue biang haka D2 adin jong kenika marathon adin jong ka cycling namar ngisngu tu syai baki babun ki band kinwan maha kenika battle of band contest de nakalian jong ngin continue ya kenika contest ke jongi adin jong kenika program ban haka por janmet kindon yang ki local artist ki ban pensungu tenat yang leng baki jingruai ki jongki performance ke jongki ban adin kata kandon ka band ban kabekut kandon ka DJ pada kaju ruka por nakalian jong ka society kandon ru ka hausi bumper akaba ka total price jong ka hausi kende sipolak tengkah ban nakabenta kene ka beat contest ka total price jong ka kende silak riupo tengkah dan nakabenta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall simli how new number phone highway lai ar kendai sunlight nyau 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 obat agni kapor tangi indon ru di babun pistol ila ban yo ban mat di bam rai tiba nakaliang dong ka dong bat ka thain ka jongi ilok famous bah ka bai de bat ka bam boy ka bang ki ong kalung kawang ki tang sem ki do sem ba kum ta ter ila ban sem agni ka festival nang ta gindon ru ka ki jan rendia kiwe ki stall tiba ila ban syam ki bade ki bami nak ni ka dong bat ka than ka jongi ki stall kindon nak bade bat kita ki kiwe bat ni kumta nakalian dong ka society ni khot bat ni aware ya phi kum ki pajba nong song snong nak jela ka ba i ke jongi bat kum ru na syabar jong ke jela ban wan ban pej dalam gejong ki khmat ban wan ban sakhi dalam gejong ki khmat ya kenika Amur Falcon Festival kenika san bat kan Desember 2000